Khublei ïa phi baroh. Ka DE Film Production mynta ka janmiet kan pyntip noh ïa ki result jong ki hep ki barit naduh kiba long ba nyngkong, ba ar bad ba lai. Bad nga kyrpad ruh ïa ki hep ki barit, kito ki bym shym la poi ha ka thong bad ki bym shym la jop, sngewbha wat nym sngewsih bad sngewbha wat nym duh jingkyrmen. Ngin nang pynmih shuh shuh sa ïa ka dancing competition ka ban long noh hi shen. Bad kawei ruh nga ai ka jingkyrpad khamtam eh ïa ki kmie ki kpa jong ki hep ki barit, namar ba ki la kloi ruh ban pynshim bynta ïa ki khun jong ki ha kane ka channel ka jong ngi. Bad nga kyrpad ruh ïa ki kmie ki kpa jong ki hep ki barit ba sngewbha to nang pynkhreh lypa ïa ki khun ki jong phi sa ha ka dancing competition ka ban sa long noh hi shen. Bad ha kane ka competition ka prize ruh kan long kaba kham heh. Bad mynta to ngin ïa peit noh ïa kine ki nongjop.